Kubli perlong gidan mentas ngi hang ni Hapo State Convention Center na menta ka buyers and sellers meet. Pangidon hang ni kani di ka stall kibing la ai kerteng ki marsing kaba de nang kin apo umden kaba don yakini ki mar ki matai ba per ngite ba kati ka them se thi kong kade ka jaka ka ba paunam bhai kini ki jan rindia ki kam than bat ki we kawi ka ba kham ktek bhai nga hang ni i ba ki pla ki phi pendon kam ba phi pendon kam da ki jan bat ki don ru ki khap ba ngi phi le ki jan rindia ru kum jo kei ko conceptual that but kei ba pelong phi le ni bat nang nu ka sedang ni reality le phi la ban pani thu ila di ba reality jong phi Aku boleh sibun ngade kong kencailin marsing ngade iwe i nong tre iba hakmat do jong ngade ka society jongi kabangi pedmi ikini kecairan dia ti haka group ke jongi ngidon kumba ndriu phongon ngade manga i noi lamba hakmat ti ngi le kat bala man pedmi ikini ki jan ki bangi pedmi hi nadu bangi riau khnyang randia ngiyo ikini ki sai ro da ka bangi thir ngi pedmi hi ngi sathanya ikini ki jan ki bangi pedmi aki rukom ba pher ki ba compare na ki weipat ki jan ki bangi yo na yo na han te kini ki de ki jan tenrai ki bangi yo nadu ka basdang jong uksai ka bangi than ngisna ki rong natural ngi padmi kini ngi su ngi than hadu kini ki final product jongi ki de ki bangi lehi kata ka de ka benda ka ba kaman ka bangi kwa ban ai jing tip chapi ya ba ba ide par bat kini ki jan ki bangi kum kini ki jan rumal kita bat kini ki plai ba ki don kani ni ki ba kum ka jing thu iwe na tim ki jong phi ong ba ki de ki ba la tam se ki jan ka tu kani ba phi penan kam ki ba haki rukom ba khampher nei kami ini concept kata ro kade ka benta ka ba kongsan ka bangi haban tip mo kum ki jan sam ngin than teng ka don ka jan ka batam siteng meter lani meter ka tu ngim nang ban pandon kami ka ban long kum ka jan ya ka tu ka ba siteng meter ka ba meter padengi pandon kami ban su ki necktie ban su ki herban kinang ta ki handkerchief kum ki neki romal te ki don ki to ki kon samla ki bala yo ya ki training ya ki hand embroidery ni ai ki ki jan ki batam ya ki la ban pensu ikine ban ngi di ha ka dor ka ba kham duna dor tumu phi ha ba kamta kini long phi le long phi than ngi than ba ka jan ka balong meter be oh bisa suat no itu ibatam pade ngi sasu ha i ki kum ki ki handkerchief ki necktie ki don ki botai ki don ki herban ki bangim patla ban ra hang le ru don bon setukan ka ba long no kum manong no ba phim pen len no ai no ya ka jan ka batam kan em ngi yo ban panan kam lot baro nang ta itu iksai batam hadu jong ka jan pade ki don ki member jong ki bala ban snai ki khaila ki jingdang baret buntu nang ta ki clip ki pin kam ta ki nisna ngai ka ki khmat ki jong ai ki let kini ru long an chusim kinan mo long kot em te odi em ne kun hap to kani hang ni ngi kani kai go ba kampen I tanat susu kadai kini ki kom than ki jong phi dam ong da jaran dia run re kani ka jan ka ba kham ilong jongi style jongi but I kom le jong phi sini bi ni long kani ru long kadai ka specialty jong phi ka ba phi la sedang lupa long pila le lupa na lupa phi sedang ne ka kalong ko ma phi improvise adin na ban pendi ki pla bat ki we em ya kane kadai ka bangila le lupa aslam hi tang ba kat ba kidang mi kisngi ki design ki babon ngidang yu I kidang mi em takadawi kini ki jan ki bangi thany ru ngila pen wanduri ki hakador jong kapla bat ngi ba kini ki ya yau bha kat bangi dang pen mi ki ya bha takadaw ngidang pen mi susu bon ki style ki design inspiration jong phi ki long kum no nang no phi am sim kum ni design man la spet pe kum kini ru ki long kum ki design omi ki koshor jongi ke la long no teman re kum pemen kam jo phi ki sini kum mandur jong phi ka juk ba mentang I kum maka long ka I kring ba te long hatu kani ka dei ba phi la don lupa ka concept ne kai ba phi lese ka jing am sim jo phi na kan go yang kai kane ka dei ka bangila don lupa na do man shwahi henry ka dei tang karukom jingnang ban combination ye kini ki color nang ta karukom eye design ka dei ka ta hawat henry ki kirukom so kirukom than ki dei ki bala don lupa man shwa ka dei tang karukom le design ken ka ba kam pan kring pat on ini ki plabret eri ni kitu ki dei ki ban tap mobile phone terpisah ni jengim sha shong yo Kung kini pada ngi ai kitu ki kena school ki ba yok por tang hendiat so ipor ban than tegi ki than kum kini ken ini di Shongdor lai spat hoi lai spat ka hoi
Kidor kilong kum no kidor. Kidor kin long kat kum ka quality jong kine ki mar. Hawan kidon Kum kani Kum- balong rendia. hoi kani kade karen dia kani ru Oh ngati ngalak peralu bukan lelem lelem Oh di. Sahar mo. kani kade karen dia kador jong ka kande khatsan spa hawan namar ba ka jingsu kala kham jinjar ta ka kador ka kham ram Kla lining issue Hoi, pas dan eyeliner. kla wandur di kla ne kan gini. To ti shubu mentala ki perlo ki jongi ki ba pe ni video la ki kwa ikini ki mark mata. Kumno phi pen poi shaki la ne ha phi display ki kin yo ban wan ding dukan de phi dan. ye ki customer ki bakwa ban thiet ye kini ki mar jongi ngidon ki business ka ki bangi la ai ki phone number phila ban call yangi tingin sala ban pen poi ha shilong lan ha kano jaka ka baki don kam da ka bangi ya kontang Kamu kalong pre-book Hoi. kila ban pre order Hoi, ya ka design kila. kila Tiba shubu mentala ki kwa ban suan page pa di ki design ki jong pi shanu kin wan ban pe ye ki design ting ngidon ka wei ka showroom hang thi ha umden ha hang ta kila ban wan pe kla bu lu Hoi. Ka wei ka unit ka bahia ka jaka bangi than bat ka wei ka showroom ngidon Kubli shibun kong marsing Kubli shibun ni ki perlo jong ipat lada phim pala ban poi shum den ru di kani ka event hani ni ka buyers and sellers meet bolong menta hang ni Posi Convention Center Shillong ba pila ban wan menta ka live ka South Rik ba pila ban wan ndai san ka live ka South Rik pila ban wan hang ni Posi Convention Center ba pila ban wan ban yo ikini ki mar but kwi de ki mar ki mata ki badan hang ni keleng jong kani ka Jaka ni stage Convention Center kubli shibun kong pidang ibun kam te kan tu shui ka por jong pi bat ngakit bok ruweng kam ka jam jong pi kubli shibun kong kubli shibun